ngadon matahang ne ban pensaya ke ba isar kharlukhi ila ong ya ka channel jonga ban ujor da ka complain halor ju ka jing panja borom yi ha ga we ne ke video ka bangang rang su dep upload chen ya ka bangang la ai ka tang ya ka te ka video ki skim jong ki MP jong ka Lok Sabha bat jong ka Rajya Sabha hapo jong gur India bat lingba ki la pathai khubor ka phar hapo jong gur khasi batentia nga kendit shisha banu iya ka jingkran jong MP ba don borom jong ka Rajya Sabha i Dr. Kharlukhi ban ong ba unha ban ai da ka deformation ka sprsha ya ka channel jonga lani yanga ru kunju da ka ba borom ya pisar nga krpat rit ya pi kum ubriu ba don borom jong ka jala me galaya ka chungi bat kum u MP u jongi u menta bat ngam syamla perkhat satya ba kani ka video ka jonga kan kta ya ki MP ba don borom napo jo ka jala me galaya ka chungi namar ba ha ka ni video ngam syamla keno yano lani ngam syamla kena ban ong hangno lani syai kita pisah hanroi ka supan iya kani kum ka kenja awareness program yagi padba nong song snong hapo jong ka jalami kalya bagentip ya ki MP scheme bala ai de ka sarkar kami lingba ka te ka website ka ba PPE ha ka te ka video bat hangne ngam syamla kena oi ban ong ba ki MP kila bamsa lani ngam syamla pen paw ya ka kerteng jongno ha ka te ga video ban kan tho yano hapdeng jong ki MP ki ladap bat ki MP ki bamta lagi de jong ka Lok Sabha lani jong ka Rajya Sabha hanroi nga supan iya ka ni ga video ha ki padba ba kan tip ba ki padba kim dei ban kan no ye ki nong mi khmat ki jongi lagi ki MP ki MLA ni ki MDC khlam da tip ye ki jing shisha baro da ka ba kin kan no da kumne ba da kum tai hanroi ki de ban tip bakat no ka sarkar pedeng kalamang pisa naga bata ka jala megalia ka chungi bakide ban tip ha ya kata kimdei ban sukenna yeginong mi khmat ki badon borom ka chungi badda ka borom ladai MP badon borom chungi isno ba ka ni ka video ka bangang la plai ka kta ye ngaru ngakloi ban wenno ya ka ni video lada ka lakta shisha ya pi badle se kumba i la ong ba insa file da ka ujor persha yanga halor jong ka ni ka video banga ngala kan tho yi kumta nga kerpat yu MP badon burom ujongi sngob ha ba phinda pet bha ya ka te video nastang sekut hangno philap ba kadon ka kentin ka banga ngala panja burom ya ka kerteng jongno lane ya unu MP hapo jong ka jala hanrei nga su ai tang ka jingpun shai sekipat ba nong song snong ju ka jala ba kentip ya ki scheme balamang ka sarkar pdai kumta sasisin ngada kerpat ya ka burom jong pisa sngoba ban pensong dor bha ya ka te ka video hashwa bagi briu jong ka an kinsawan bat kemna yanga utrai ju ka te ka channel ya ka bangang la daban pelai menin ka khat khandai tri jong mento bana namar ngi im hagari India ka badai ka we ni ka recent sharp ba ka ba crowd tam ha ka purthai situlu bat lingba jong ka sarkar India kala itu da ka an ya ka right to information act lani ka taka hok ban tip bat kani ka video ka banganga airu kam syamla dei ka jingin tho yo no MP hanrei ka dei tang ka hok bangan pentip syaki pat ba nong song snong jong ka jala bat kani ka website jong ka Ministry of Statistics and Program Implementation Government of India kumta sachisen lada kani ka jingpun sai jonga ha ka te ka video kalong ka babakla ka te ka report bat ka website ru kalong ka babakla kumta kala daily se bangan ong ba ngila haban file da ka complain ya ka te ka website jonga Ministry of Statistics and Program Implementation Government of India namar ba ka ai information ka babakla bat phanla ba kidon bun ke lat pathai khubor hapo jong ru India ru ki balale ya kani kum balale da ka channel ka jonga ban pen is ki pat ba link ba jong ka te ka link hanrei hadu mata om syamla don manuru bala complain ya kite gilat pathai kubor hapo jongru India bad lingba jongani ka video nga kerpat isa khalukhi ba inom sngo ya kani ka video ka junga bala da pisngo ba kani ka video ka junga kala kta si ya ka burom ka jungpi ngaru nga kloi ban wengno ya kani ka video ka bangang la dapan upload kumta haswa baka an ganne na ka banta kani ka video ya ka bangang la dapan upload haga khat khandai tri nga kerpat daga borom bi sa khalukhi
sngow ha wat nom pe gi comment hoi kiladon ka tu kon gi ba comment se kibom sngow ha hare na kalyang jonga kum utrai jong ni channel ngal haban weng no ya gi te gi comment ki bralong negative palat ro namar ngas thu bagalaban kta yeno bat kum tang kerpat e phisai sin ba phinum sngow e yagani palada phisngow bagani ka video kalakta e ka burom jong phisa ngala ban weng no ro ya gani ka video tetang ni kitin ba khandiat ngas ko ban ai khublai lang e phi baro ki parlo ki ba peiling ba jong gani ka channel RS kharbani khublai sibun khublai phi baro